kyrkop bha ïa u Bah Phira ban dei kam ban ïashoh, te mynta Phira phi la ïa map ne la ïa. Kaei ka jingkynduh jong phi bad Phira? Nyngkong eh nga ai nguh ïa U Blei, U Nongbuh Nongthaw, ba la lah haduh kane ban pynpoi ha kane ka nongrim mo, ha kane ka hall ba mynta ngi la wan ban peit da la ki khmat, ban ai jingkyrshan bad nga ngam lah khlem da ïaroh, khlem da thap kti ki paidbah. Ba ki paidbah ki la ai jingkyrshan pura. Tang mynta ka sngi first ba nga la wan nga la ïohi ki paidbah haduh katno ki kmen ban ïohi ïa kata ka film. Kata sngi phi ong shi ong phi pyllait ïa ki news, ka Daka Script la jin lait, la jin lait, la jin pyllait mo. Te ki jaitbynriew jong ngi khamtam ki la ïa kmen bha, ba ki kwah, ki long excited bha ban ïohi, bad mynta ka sngi at the last ngi la ïoh ban peit, ngi la sakhi da la ki khmat ka film kaba itynnad bha shisha. Wat sien ba nyngkong ba nga ïohi ki MLA jong ngi, ki minister jong ngi ki wan ban ai jingkyrshan haduh ba kin mih, kin ïaid da ki kjat, kin poi haduh hangne hapoh Bijou Hall. Bad kaei kaei ba nga sngew ka film Khasi ki nang kiew nang kiew. Bad shisha naduh ka mynsiem ka dohnud jong nga, nga ïaroh shisha kata ka jingwan jong ki MLA, ki minister kiba wan ai jingkyrshan ïa ka film Khasi. Bad nangne shakhmat nga kyrmen ba ka film Khasi kan kiew shaphrang, kan ïaid shaphrang. Hooid, nga ïa kjat lang, nga la shad ha surok surok. Namar ka jingkmen jong nga, nga ym lah shuh ban set ha lade, nga pynpaw shabar ki briew, ki paidbah ki la shu ïa ang lyngngoh, ki la shu ïa peit. Ba ngi ïa shad baroh baroh hi, ym dei tang ma nga, ka jingkmen bad jingsngewtynnad ka long kaei kaei mo, ka mih shabar, ngim lah ban set. Bad kata ka jingkmen haduh mynta ka dang ïaisah. Bad la nga la dep peit ka film, nga kwah biang, ngan sa wan biang sa shisien da lait por. Mynta sngi ruh nga teh bha ki kam ki jam, hynrei wat la katta ruh nga pyllait khnang khnang ban wan namar balei kane ka film kaba la viral bha ha ki social media ba ong ba itynnad, bad ka dei ruh kaba dei na international film mo, ba ong ka dei la poi, phi ong sa border, la poi sha Bangladesh, la ïohi mynta Bangladesh. Hooid, Bangladesh baroh shi katta nga ïohi tang na border, nga tharai kawei ka video don hi ki paidbah la ïohi, nga ïohi tang na border, naduh dang khynnah dang rit. Bad mynta shisha nga la ïohi ïa ka film. Oh, what a view, what a society, ki briew ruh kiba ïa mo, kiba ïa, oh, ki briew ruh kiba ïa, nga ïohi ïa ka film, nga ïohi Phira Tudong, Phira, i Phira Tudong mo. Ki wan ban ïarap ki Khasi jong ngi, ki para doh para snam jong ngi, haba ki ïohi ïa ki para doh para snam jong ngi ki kloi ban wan ïarap ban ai kaei kata ka jingkyrshan ïa i. Te kumta hi nga sngewkmen ba nga ïohi wat ïa ki para doh para snam kiba sah thaiñ. Te mynne u ïashoh ïa ki gang, kaei ka jingïohi jong phi ba u ïashoh ïa ki te tyllai, kaei ka jingïohi jong phi mynne? Ka jingïohi jong nga nyngkong te nga dang mut kaei ba mynshuwa mo ba nga ïohi ki poster ong balei teh kumto mo, ong shah teh ki khar Bangla ne kumno balei ak film state. Tang ba nga ïohi, oh, ka jingïada, oh, ban ïada ne da don buit don sap sha ban la long ba prepare lypa mo. Sngewtynnat. To, khublei shibun te phi student Bangalore phi ïashoh bad Phira? Nga don kawei ka pat ba nga hap ïa khun. Tang ba nga dang ïai ap kata ka por. Khublei shibun. Khublei shibun.